I sharak iba rit pynban i pynshai ïa ka ïing baroh kawei. Ka burom ka jingïaroh ka long ïa U Blei uba shah sngewbha ïa nga ba ngin ïoh ban ïasam biang ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba jong kane ka por hapdeng jong phi. Bad ha kane ka por kaba mynta nga kwah ïa ngi ban ïa ngam ïa ki jingmut kiba don ha kane ka theme jong ka Youth Week, Youth Sunday 2026, ïa kaba la pynshong nongrim na ka Gospel katkum u Lukas ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 16, ka theme kaba ong, Sumar ïoh phi long ka sharak ba la tap. Ka sharak ka dei kaba ngi tip bha bad kam long ka ktien thymmai hapdeng jong ngi. Hynrei to ngin ïa phai sha ka jingjylliew kaba don ha kane ka theme kaba mynta. Kumba la ong ha khmat, i sharak iba rit, hynrei i pynshai ïa ka ïing baroh kawei. La ju buh ïa ine i sharak ha ki jaka ba kham hajrong, khnang ba kan pynshai ïa kata ka kamra lane kata ka lynti ïa kaba ki briew ki dei ban ïaid lane ki dei ban don ha kata ka jaka. Ym ju buh ïa kane ka sharak ha trai jingthiah ne hapoh duli. Ym ju thang ïa ka bad tap noh ïa ka da u khiew. La ju buh ïa ka ha ki dieng pynïeng sharak, khnang ba kita kiba rung shapoh kata ka ïing kin ïoh ïa ka jingshai na i. Khmih thuh, U Jisu u khlem kren shaphang ka sharak ka bym shym la meh ding, u kren ïa ka sharak ïa kaba la thang, hynrei ïa kaba la tap noh hapoh u khiew, lane ba la buhrieh ha khrum jingthiah. Kane ka long ïa ngi kiba long ki khun Khristan ha kine ki sngi. Ym dei ba ngim don ïa ka ding U Mynsiem Bakhuid, ym dei ba ym shym la thang ïa kata ka sharak hapoh jong ngi. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ïa kata ka sharak kaba ngi don, ïa kaba la thang ha ka dohnud ka jong ngi, pynban ïa kata ngi tap noh da ki khiew ba kynja doh ki jong ngi, khnang ba kiwei kin ym ïohi ïa ki. Mynta to ngin ïa phai kawei ka kyntien halor kawei pat ïa kaba ngi ïoh na kane ka theme Youth Week bad Youth Sunday. Sumar ïoh phi long ka sharak ba la tap. Ka jingma bakhraw kam dei ba phim don ïa ka sharak, hynrei ba phi tap noh ïa ka. Nga kwah ïa ngi ba ngin ïa pharia ïa kane ka theme ha kine ki bynta, kawei hadien kawei. Kaba nyngkong, sumar. Sumar hangne ka dei ka ktien maham, lane ba ngi ïa kyntu lem. Sumar ïoh ngi hap, sumar ïoh ngi bakla, sumar ïoh phi kyllon, sumar ka mut husiar. Ngin husiar, ngin ïaid da husiar. Kane ka theme Youth Sunday ka kyntu ïa ngi ki samla ka balang ba ngin husiar, ba ngin long kita kiba khmih pyrman bha ïa la ka jong ka jingim, ba ngin long kiba adkar, kiba ïit bniah ïa lade hapdeng kane ka pyrthei kaba sniew kaba ngi im ngi shong ngi sah. Sumar ko samla, sumar husiar ko samla. To khmih bha kumno phi ïaid, ym kum ki bym stad hynrei kum kita kiba stad, naba kine ki sngi kane ka pyrthei kaba ngi im ka long kaba sniew, bad ka long kaba dap da ka jingsniew. Ka dei ruh ka warning lane ka jingmaham, ïoh ba ngin kylla long kita ki bym myntoi shuh, kiba ïa khleh lang bad kane ka pyrthei, kiba ïa kyrsum lang bad kane ka pyrthei. Sumar ïoh ngi hap shata. Lada ngim long kiba sumar, khlem pep ka jinglong mynsiem jong ngi ruh kan troiñ noh suki pa suki katba nang mih ki sngi. Namar kata, sumar ka mut phi ïa ïit khmih bha, phi ïa peit bha, husiar bha ïa la ka jong ka jingim, ïa la ka jong ka dohnud, phi ïa ker ïa i da, khnang ba ka jingim ka jong ngi, ka dohnud ka jong ngi kan ym ïa ktait bad kine kiei kiei ki jong ka pyrthei, hynrei kan long kata ka dohnud kaba ïadei bad U Blei. Namar kata, sumar ko ki samla. Kawei pat ka kyntien kaba ngi shem ha kane ka theme ka dei ka kyntien ïoh. Kane ka kyntien ïoh ha kane ka theme kam mut ba phi ïoh pdiang ei ei, nangno re nangno. Kam mut ba phi shim ei ei, kam mut ba phi ïoh tam ei ei. Hynrei kane ka ktien ïoh ha kane ka por ka long kata ka kyntien kaba ïa ksoh lang bad kane ka kyntien sumar, kaba kyrshan lang ïa kane ka kyntien sumar kaba don ha khmat. Kaba mut ïoh ka dei ka kyntien jingmaham hangne ruh. Sumar ïoh, ïoh, sumar ïoh phi kylla bym ler kam. Lane husiar ïoh phin ngam jyllop. Lane peit bha ïoh kan jia. kumne, kan jia kumtai. Ka don ka jingïadei kaba jan bad kane ka kyntien ha khmat kaba ai ka jingkyrshan. Ngin sumar ïoh ba kan jia ei ei. Kane ka ktien ïoh hangne ka kyrshan ïa kane ka ktien sumar ha kane ka theme. Ïoh ka dei ka ktien possibility kaba ong ktien nongwei, kaba lah ban wan long, kaba lah ban wan jia lada ngim sumar lane ngim husiar. Kane ka wanrah ïa ka jingsyier ba lada ym husiar, kan sa jia kaei re kaei kaba sniew hadien habud. Ka jingjop mynshuwa kam pynskhem re ka lawei lada ngim long kiba husiar mynta. Ka jingngeit kaba phi ngeit mynta, kaba skhem mynta, kan synjor noh lashai lada phim sumar bha mynta. Mynta phi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei lada phim ïai minot, phim ïai sumar ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud jong phi, lashai phin klet noh, lashai phin long ki bym ler kam. Ïoh hangne ka pynkynmaw ïa ngi ba ngi dei ban ïai sumar, ba ngi dei ban ïai minot, ba ngi dei ban ïai im sngi ha kata kaba ngi bat ha kaei kaba mynta. Nangta kawei pat ka kyntien kaba sngewtynnat kaba don hangne ka dei ka kyntien phi. Phi ka kdew beit personal lane direct ïa phi, u lane ka nongsngap kiba ïohsngew ïa kane ka khubor mynta. U Jakob u ong, wat long phi tang kita ki nongïohsngew, hynrei to long phi kita ki nongleh ïa ka ktien. Kane ka kyntien phi hangne ka kdew beit direct ïa phi. Namar kata phim donkam ban da pyrkhat ïano kane ka theme ka kren bad ka thew ïano, hynrei ïa phi, hooid, ïa phi. Ym don kaba buhrieh, kane ka ktien ka shai kdar, ka thew ïa phi haba ka kren. Shahshkor namar kata U Blei u don ban kren ei ei ïa phi lyngba kane ka theme. Wat phai ki shkor sha ka mon ka diang, wat sngewthait namar U Blei u don ban kren ei ei na ka bynta jong phi. Ka jingïohsngew ka jong phi ïa kane ka ktien ha kane ka por kaba mynta ka dei namar U Blei u don ka plan ïa phi. Kumta phi sngewthuh ba kane ka kyntien phi ha kane ka theme kam thew ïano ïano, hynrei ïa phi bad ïa nga kiba long ki nongsngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Namar kata ngin ïa poi noh sha kawei pat ka kyntien bad kata ka long, long. Kane ka ktien long hangne ka pynskhem ïa kine ki lai tylli ki kyntien kiba ha khmat: sumar, ïoh, phi, long. Ka ïathuh ïa kaei kaban sa jia. Ka ïathuh ïa ka process lane kata kaba phi sa kylla long. Phi leh ïa kane, phin long kumta. Phi leh ïa kata, phin long da kumta. Phim sumar mynta, phin kylla long ka sharak ka bym ler kam hadien habud. Nangta sa kawei pat ka kyntien kaba ngi shem ha kane ka theme ka dei ka sharak. Ka sharak ka dei hi kato ka sharak kaba ngi ïa tip paidbah. Ka sharak ha kane ka theme kam mut ka umphniang, hynrei ka sharak ïa kaba la thep ha ki ktang jong ka, bad ba la buh ïa ka ha ki dieng pynïang sharak, bad ba la tbeh ïa ka ba kan pynshai ïa ka kamra baroh kawei. Ka dei kawei na ki mar ba kordor bha ïa kaba ki briew ha kata ka por ha kaba U Jisu u don ki ju pyndonkam bha, khamtam ba ha kito ki por ka light lane ka electricity kam pat don. U Jisu haba u pyndonkam ïa kine kiei kiei baroh ba un kren pharshi, u ju pyndonkam barabor da kita ïa kiba ki briew ki tip, ïa kaba ki briew ki lah ban sngewthuh. U pyndonkam kumba ngi ïa kren ha ka Women's Week ïa u dieng soh waiñ. Mynta pat U Jisu u pyndonkam da kane ka sharak ba ngi kum ki khun samla ngi dei ban sngewthuh ka mut aïu. Ngi tip bha shaphang ka sharak, namar kata U Jisu u pyndonkam khnang da kata kaba ngi tip. Kumba la ong, ka sharak hangne ka theme ka thew ïa kata kaba la buh ha ki dieng pynïang sharak bad ba la thang ïa ka, kumta ym ju bit ïa ka ban buh hapoh lymne ban tap noh ïa ka, hynrei ban buh bha ïa ka ha ki jaka ba kham kynjang, ha ki dieng pynïang sharak, ba kan ïoh ban tbeh jingshai bad ban pynshai ïa ka ïing baroh kawei. Ka jingthmu jong ka sharak hi ka long ban tbeh jingshai, ban ai jingshai ïa kiwei, ban pynshai hapdeng ka jingdum. Bad khlem kata ka jingthmu, kane ka sharak ka long lehnohei bad yn ym don kam ban pyndonkam ïa ka. Ma phi bad ma nga ngi long kita ki sharak ki jong U Trai Jisu. Bad ba ngin tbeh ïa ka jingshai ka jong ngi sha kita kiwei kiba donkam ban ïohi ïa ka jingshai lyngba jong ngi. Kumta lada tap noh ïa kane ka sharak ka jong ngi, ngin long ki bym ler kam. Nangta ka bynta kaba khadduh kaba ngi shem ha kane ka theme ka long ba la tap. Ba la tap ka mut ba la buhrieh, ba la buhbha, bym kwah ban pyni briew, bym kwah ba kiwei kin tip. Haba ngi tap noh ïa kiei kiei, ka mut ka don kaei re kaei kaba ngim kwah ba kiwei kin tip ïa kata. Ba la tap ka long ka pdeng duh jong kane ka jingmaham ba ka theme jong ka jingïaseng samla jong kane ka Youth Week, Youth Sunday mynta u snem ka don ban maham ïa ngi. Ym dei ba kaba nga don. Ka jingmaham kam dei ïoh phi long ka sharak kaban sa lip noh, hynrei sumar ïoh phi long ka sharak ba la tap. Lane sumar ïoh phi sngew lehraiñ ïa kata ka sharak ban pyni sha ka pyrthei. Ka sharak hapoh jong phi ka la meh lypa, ka ding U Mynsiem Bakhuid ka la don lypa hapoh jong phi, hynrei ka jingeh ka long phi bad ma nga ngi sngew lehraiñ ban pyni ïa kane ka sharak sha kiwei, namar kata ngi ïaleh ban tap ïa ka da ki khiew, da ki pliang, da ki jaiñ, da ki nep, ba kiwei kin ym ïohi. Sumar ïoh phi long ka sharak ba la tap, ka ktien ka jong U Blei ka maham. Ka theme Youth Week, Youth Sunday ka maham. Bad ki don ki jingma haba phi phi leh kumta. Ka don ka jingma haba phi phi tap noh ïa ka sharak ka jong phi. Ka don ka jingma haba nga nga tap noh ïa ka sharak ka jong nga. Lada ngi peit ha ka dkhot kaba 18 jong kane ka lynnong, ha kane ka bynta ïa kaba la pynshong nongrim ïa kane ka theme, U Jisu u la ong shai hang, naba jar uba don ha uta yn ai, uta u bym don te wat ïa kata kaba u mut ba u don yn shim noh. Ka jingma kaba khraw ka long kane. Phi phi don ïa ka sharak, hynrei phi phi lehraiñ ban phla ïa kata. Phi phi lehraiñ ban pyni sha kiwei ïa kane ka sharak kaba phi don. U Jisu ha kawei ka por, wat ïa kata kaba phi phi sngew ba phi don, un sa shim noh bad un ai ha kito kiba la don lypa, ki bym lehraiñ ban phla ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Lada ngi ngi la tap noh ïa ka sharak ka jong ngi, U Jisu khlem pep un sa wan ban shim noh ïa kane kaba ngi don. Un ym sngew ei ei ban shim. Kan myntoi aïu ban ai ïa phi bad ïa nga ïa kane ka sharak haba ma ngi ngim treh ban pynshai ïa ka sha kiwei. Namar kata ha kawei ka por, ynda U Blei u la sngew bitar ïa ka jingbymsuidñiew ka jong ngi, ïa kaei kaei kaba U Blei u la ai hapdeng jong ngi, un sa wan bad un sa shim noh kein ïa ka. Bad kawei pat kaba kham sngew shyrkhei ka long kane: Uno uno baroh te uban phla ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan phla ïa u ha khmat U Kpa jong nga uba ha bneng. Hynrei uno uno ruh uban len ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan len ïa u ha khmat U Kpa jong nga uba ha bneng. Sngew shyrkhei. Lada ïa kata ka sharak kaba don hapoh jong ngi ngi sngew lehraiñ ban phla, ngi len noh ïa U Jisu ha ka pyrthei. Kaei kaba U Jisu u ong, ngan len ïa kita ruh ha khmat jong U Blei. Lada ngi la tap noh ïa ka sharak jong ngi, U Jisu khlem pep un len noh ïa ngi ha khmat U Kpa. Kane ka dei kaba sngewsuk jer haduh katta katta. U Jisu un len noh ïa phi ïa nga ha khmat U Kpa. Un ong, em, ngam ithuh ïa u, ngam ithuh ïa ka. Pyrkhat phi mynta, haba ita iba U Jisu un len noh ha khmat U Kpa i dei ma phi, phin sngew kumno? Mynta lada U Jisu ha khmat U Kpa un ong, em, ngam ithuh ïa ine, ngam ithuh ïa ine, phin sngew kumno? Ki ksuid ka dujok, ki shat kmen, ki angel ki ïam, naba ka dujok ding ka la ap ïa phi. Namar U Jisu un ong, nga khlem ithuh te ïa une, nga khlem ithuh te ïa kane. Ngi la long Khristan naduh ba dang kha. Ïoh lehse ngi long Khristan ha ki sngi jinglong khynnah, ha ki sngi jinglong samla ki jong ngi. Hynrei ïa kata kaba la pynkup ha ngi, ïa kata ka iktiar kaba U Jisu u la pynkup ha ngi, ïa kata ka sharak kaba u la ai ha ngi, u la tbeh jingshai lyngba jong ngi, ngi tap noh ïa ka bad ngim kwah ban sam ïa ka ha ka pyrthei, ngim kwah ba ka pyrthei kan ïohi, ngim kwah ba ki briew kin myntoi lem na kane kaba U Blei u la ai ha ngi. U Jisu un ong, ngan ym ithuh ïa phi. Katno kaba sngew shyrkhei, kaba sngew kordit ban ïohsngew ïa kita ki kyntien kiba U Jisu un ong. Namar kata, katba ka lad ka dang don, sumar, husiar, peit, khmih pyrman ïa la ka jong ka jingim. Wat shah da lei lei ruh em ba u bymman un ïoh ka lad ka kabu ïa phi ban tap noh ïa kane ka sharak kaba don hapoh jong phi. Wat da shah ïakhun doh im doh ïap. Ba da pdeng ki jingïakhun jong phi, la ka thma ka nang jur haduh katta katta, pynban U Jisu uba long u kapten uba bha un synran lem ïa phi. Ma phi bad ma nga ngin long aïu? Ma phi bad ma nga ngi long kiba tlot na kiba tlot tam. Hynrei U Jisu u long ka bor jong ngi. U Jisu uba long u juh mynhynnin mynta bad bymjukut, uba long ma u u tynrai, u tyllong ka bor jong ngi, uba kyrshan bor ïa ngi ha ki por baroh. Une hi U Jisu un ïarap ïa ngi hapdeng ki thma kiba bun kiba ngi ngi dei ban ïakynduh. Ka dawa ïa ngi tang ba ngin shu rah ïa kane ka dong Musa ïa kaba la thang ïa ka sharak, lane ban shim ïa kane ka sharak ban buh ha ki diengpynïeng sharak ba kiwei kin ïohi ïa ka nuksa lyngba jong ngi. Hooid, ban rah ïa ka sharak, ka jingshai, ka jingim Khristan ka jong ngi kam dawa eh ba ngi dei ban leit beit ban trei mission. Kam dawa ba ngi dei ban leit beit ban trei ïa ka kam ka jong U Blei ha kaba paw. Hynrei ka dawa ïa ngi la hangno hangno ba ngi don, la ka long ha ïing ha sem ka jong ngi, la ka long ha shnong ha thaw ka jong ngi, la ka long ha ka balang ka imlang ka sahlang, ka jingshai kaba ngi don, ngi dei ban tbeh bad ngi dei ban rah ïa ka sha ka pyrthei. Kam dawa ïa ngi tang ba ngin trei ka kam ka jong U Blei ba ngin ïoh ban rah ïa kane, hynrei ba ngin rah ïa ka lada ngi trei ïa ki kam sorkar, lada ngi trei ïa ki kam hikai skul, lada ngi trei ïa ki kam ai jingsumar kum ki doktor, kum ki nurse bad kiwei de ki kam kiba U Blei u la pynshet ïa phi. Hangno hangno ba phi don, ha kano kano ka jaka kaba phi trei, rah ïa ka sharak U Trai. Pynshai lem sha kiwei kiba donkam. Lada phi dang long ki student, ki nongpule, kata ruh kam shym la khang lad ïa phi ba phin rah ïa kane ka jingshai ba kiwei kin ïohi lem. Phi don ha kano kano ka bynta, U Blei u pyndonkam ïa phi hangta. Phi trei ïa kano kano ka kam, U Blei u pyndonkam ïa phi hangta. Ka dawa ïa phi ïa nga tang ba ngin rah ïa kane ka jingshai ban pyni ïa ka sha kiwei, bad ba ngin ym sngewthait ban tbeh jingshai sha ka pyrthei. Namar kata, hapdeng ki jingïaleh ka jingim ka jong phi, sumar ïoh phi long ka sharak ba la tap. U Blei un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei baroh kiba shahshkor ïa kane ka ktien ka jong u lyngba jong kane ka theme jong ka Youth Week, Youth Sunday, na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.